ki lai tylli ki shnong ka Nongpoh constituency ha ka 7 tarik Naiwieng ki la ïoh ïa ka lad ban plie noh da ka jingkmen kaba khraw ïa ka kam pynroi hapoh ka shnong ka thaw jong ki, ha kaba kitei ki shnong ki kynthup ïa ka shnong Umklai, Nongtyrlaw bad ka shnong Pahamshiken. Kitei ki kam pynroi ki kynthup ïa ki ar tylli ki kam pynroi lyngba ka MDC scheme, ïa kaba la plie da u MDC ka Nongpoh constituency u Bah Balajied Rani, kata ïa ka public toilet jong Umklai, ha ka jinglut kaba 1,30,000 tyngka jong u snem 2020-21, bad ïa ka fencing jong ka ïingmane Balang Katholik Umklai, ha ka jinglut kaba 5 lak tyngka. Bad saw tylli ki kam pynroi ïa kaba la mang lyngba ka SRWP scheme, ïa kaba la plie da u MLA ka Nongpoh constituency u Bah Mayralborn Syiem, kata ïa ka passenger shed jong ka shnong Umklai, ha ka jinglut kaba 1 lak tyngka jong u snem 2019-20, ka graveyard jong ka Balang Katholik, ïa kaba la tei ha ka jinglut kaba 1 lak tyngka jong u snem 2019-20, ka kynroh ïing dorbar jong ka shnong Pahamshiken ha ka jinglut kaba 1,50,000 tyngka jong u snem 2020-22, bad ka graveyard shed jong ka shnong Nongtyrlaw ha ka jinglut kaba 1,50,000 tyngka jong u snem 2021-22. Ha katei ka sngi plie ïa kitei ki kam pynroi, nalor ki nongmihkhmat paidbah ka Nongpoh constituency, la sakhi lang da ki rangbah shnong, ki dkhot jong ki komiti shnong, ki seng longkmie, ki khun samla, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Hapoh jong ka shnong bad hapoh artylli ki balang kiba hapoh jong ka. La ïoh ban plie paidbah ïa ka passenger shed, ka jaka ap kali hangthie Nongthymmai, Nongthymmai hangthie khmat ha ka dong. La ïoh ban plie paidbah ïa ka graveyard shed, ka dei ka jaka rieh slap hangthie hapoh lum jingtep jong ka Balang Katholik. Jong ka nangta ngi la ïoh ban plie paidbah ïa ka public toilet hangthie hapoh compound jong ka Balang Presbyterian. Bad kumjuh ruh ban plie paidbah ïa kane ka fencing hangne hapoh ka ïingmane jong ka Balang Katholik. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïohi ba phi kum ka balang kum ka shnong phi la pyndonkam hok ïa kaei kaba na ka liang jong ngi arngut ki nongmihkhmat, na ka liang jong nga bad i Bah Balajied u MDC, la ïoh ban ïarap ïa phi ha i bor i barit. Kam dei ka jingpynmang kaba heh, hynrei phi la pyndonkam hok ïa ka, kata ka dei kaba pynkmen. Ngi kyntu ïa ki nongshong shnong ba phin sumar ïa kine kiei kiei baroh kiba la pyrshang ban ai ki jingïarap ïa phi lyngba jong ki skim. Ka skim jong ki paidbah kaba ma ngi ngi ai ha phi kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong phi. Ka skim MLA, ka skim MDC baroh ka dei ka jong phi ki paidbah. Ïa ngi phi shu ai tang itei i bor ba ngi ïoh ban sam hangta kata, hangta kata, ka dei tang kata. Pahamshiken. Tang kumba katto katne bnai ba la dep, ngi la ïoh ban wan aiti ïa ka work order ha kaba dei bad kane ka fencing, bad ha kajuh ka por ha katu ka sngi ngi la ai ka jingïarap na ka bynta ka skul. La shane phi ong tu ba kumta katto katne ka barit na ka bynta ka jingdonkam baroh. Te ngi sngewkmen ban ïohi ha kane ka sngi ba ka kam ka la ïeng kumtu. La ïoh ban plie paidbah, la ïoh ban ot ïa u ribbon kum kata. Bad nga dap da ka jingsngewkmen ban ïohi ba i jingai i barit tang ba phi la trei ka kam kaba kham khraw. Nga tharai u kontraktor lane ka dorbar shnong lane ba peit ba khmih ïa ka kam dei phi la duh nong ïa nga. Kumba lah ban sngewthuh. Oh, phi. Te jai bynta dorbar shnong. Dorbar shnong te da duh nong ba lei lei ta ba ha ni dorbar shnong. Ïa dei woi woi te la. Te ngi sngewkmen, te ngi dap ngi sngewkmen. Ka kam ka kham khraw ban ïa ka jingpynmang, kata ka dei pynkmen. Bad ngi kitbok kitrwiang ïa ki khun samla, ki longkmie, ki hep ki barit. Ka shnong ri baroh kawei ba kane ka ïing dorbar ka jong phi, ka fencing kaba phi don, la ïoh ban buh ryntih ban lait na ki jingrung pathar, ki jinglehkai jong ki khynnah ba kumta. Ki khynnah ki hep ki barit, sngewbha ban sumar bha kata ka fencing, sher ji ïoh pynjyrngad, no. Ki hep ki barit wat pynjyrngad re, wat leit draw re, wat leit pynpait re, kumta ter ter. Sher ji sumar ïa kato.